Khublei shibun ïa kata ka jingkylli jong phi. Na ka liang ka jong ngi kum ka party, ka Voice of the People Party, na ka liang ka jong nga, kumba phi tip, nga dep ban thoh ka shithi sha u Amit Shah ban dawa ba kin pyntreikam ïa ka ILP ha kane ka state jong ngi, kumba ki la leh sha kiwei ki state. Te kum ka party, bad na ka liang ka jong nga hi ruh, kum uta u nongshong shakri uba kum ki paidbah ki la jied ban ïeng ban ïasaid na ka bynta ki mat kiba ïadei bad ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew, ka state ka jong ngi hi, ngan ïeng skhem ban dawa ïa ka ILP. Kaei kaba kiwei ki ong ngim tip, tangba ngi ngi dawa ïa ka ILP kumba ki leh sha kiwei ki state. Na ka liang jong nga, nga kyntu ïa ka sorkar jylla ruh kumba ka la pass ïa kane ka resolution ha ki snem kiba leit noh ïa ka ILP. Te nga sngew kan bha ïa ka ba kan ïai dawa beit ïa kata hi. Nai leit shane shatai, nai pan ïa kiwei pat, tang ïa kata hi kumba ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka la buh ha khmat jong ka sorkar India. Te nga khot nga kyntu ïa ka sorkar jylla kaba mynta da kawei ka jingmut ngin ïa pan tang ïa kata.